Ban ïoh ïa ki khubor bad ki jingtip phi lah ban subscribe ïa ka Follow the Miles channel. Sngewthuh ba kine u prah sangeh noh ka election ïa wan ïa trei lang bad ngi. Ba ngin ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Ha ka jingïalang paidbah jong ka seng VPP kata ha ka shnong Sohryngkham Lulong kaba hap hapoh ka East Khasi Hills District ban pynshai ki nongrim jong ka party bad ruh ban pan jingkyrshan ïa u kyrtong ka seng na kane ka dong u thaiñ u Bah Clinton Wankhar kata ha ka 25 tarik u bnai Kyllalyngkot 2025, u Bah Ardent haba u ïoh ban ai ïa ka jingkren ha kane ka jingïalang u ong ba ki don kita kiba kwah ban ïakhun shimet bad kiba wan ban ong ïa u paidbah ngi ruh ngi dei u prah, ynda ngi jop ngin sa rung sha ka VPP. U Bah Ardent u ong ba kita kiba kwah ban rung shisha balei kim hap ban wan direct sha ka VPP bad balei ki hap ban ïaid kyllaiñ. Shuh shuh u Bah Ardent u ong ba lada kita ki kwah shisha bad sngewthuh ba ki dei u prah, sangeh noh ïa ka jingïaleh ïa ka election, wan trei lang noh bad ka party bad ban ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Ngut kaba duna eh ha kawei constituency. Bad ha kane ka constituency don katno ngut kiba apply? Hynñiew ngut ki la apply ticket. Te ka la buh ka jingeh ïa ngi, ngin hap ban ai tang ïa uwei. Te kaei kaba ngi la leh kum ki nongïalam jong ka party ngi ong to phi. Namar don shibun kiba wan ban rung party, ngi la dep kren lypa naduh kaba sdang. Peit mo, lada phi wan ban pynïasoh party tang ban ïoh ticket te bha ban ai wan. Kam don kano kano ka guarantee, lane kam don kano kano kata ka bor ba ngi lah ban kular ïa phi, ka jingkular ba ngin ai ticket ïa phi. Lada phi wan ban pynkhlaiñ ïa ka party namar ki nongrim jong ka party, lada phi wan ban pynkhlaiñ ïa ka party ba phi shaniah ïa ki nongïalam jong ka party, bad ba phi ïadei tang kane ka lynti, ngin pdiang sngewbha ba ngin ïatrei ban pynkhlaiñ ïa ka party. Hynrei lada phi wan tang namar ka ticket, bha ban ai wan. Bun ki ong em, ngi wan ba ngin ïatrei namar ka party, ngi wan namar ka nongrim jong ka party, ngi wan ba ngi shaniah ïa phi ki nongïalam. O, ki la ïarung bad ngi, bad ynda ki la apply ticket, ka party ka ong to ngin tynjuh ïa kine kiba apply ticket. Shisha ki wan ba ki kwah ban pynkhlaiñ ïa ka party, shisha ki wan namar ba ki i ka nongrim kaba beit jong ka party, ne ki kwah ban shim kabu ïa kane ka lyer jong u prah, namar u paidbah mynta u ong ïoh ticket u prah jop beit. Shu donkam tang ban ïoh ticket u prah la biang, la jop beit. Te ngi la tynjuh ïa ki bad ngi la pynlong ka jingïasoi soskular. Baroh ki candidate, baroh kito kiba apply ticket, bad kiba kin ïasoi ïa ka soskular bad ngi ki party, ba lada nga ïoh ne ngam ïoh ticket, ngan neh ha ka party. Ngan ïeh ha ka jingstad jong ka party, ïano ngan rai, ngan hun beit katba ka party. Namar ngan long kum u shipai uba shisha jong ka party, lane u dkhot uba shisha jong ka party, kumba nga la rung. Ngi la pyndep ïa kata ka jingïasoi soskular. Kaei kaba sngewtynnat ka long ngi la i wat hangne mynta ngi la sakhi Bah Bino dei uwei mo ba apply ticket. Une u dei u rangbah ba shisha ba la pynpaw ïa kata ka jinglong kaba rangbah kaba shisha jong u ban bat ïa kata ka jingmlak lane ïa kata ka soskular ba u soi. Don shibun kiwei ruh kiba long kumta ha ki constituency, kiba ïatrei lang, kiba ïadon lang ha ki committee ban ïa pyntlun ïa ka kam namar kane ka MDC election. Hynrei don ruh pat kiba la soi mynta, kiba la mih noh ban ïakhun ïa ka election. Te lada ki nud ban shukor ïa ngi kum ki nongïalam jong ka party bad ïa kata ka jingpynbeit kaba bniah jong ka party, katno tam ïa phi u paidbah. Te namar kata sa ïeit bha na pdeng ki candidate ïoh don man hangne ruh kiba la ïasoi soskular. Lada ki wan ki candidate da kylli, ei, pa phi, phi apply ticket ne em na ka VPP? Phi la ïasoi soskular ne em? Lada ki ong hooid, te balei pat to la biang, tang kata nai sngap ruh la biang ïa phi. Lada ki nud ban shukor ïa ngi kum ka party bad ki nongïalam, kin ym salia ban shukor ïa u paidbah. O, mynta phi la i mo, ki mih ki independent candidate kiba bun. Bad kaei kaba jia, ki don ki briew kiba mih noh na ka seng NPP, ki don ki briew kiba mih noh na ka seng UDP, bad kiba tyrwa ïa lade kum ki kyrtong shimet. Bad ynda la kylli ki, o balei phi leh shuh sih na ka NPP? O balei phi leh shuh sih na ka UDP? Ki ong em, phi, ka party ka dei tang ka uniform. Ka party ka dei tang ka uniform. Ko ki paidbah, ka party kam dei tang ka uniform. Ka party ka don ïa ki nongrim kiba skhem. Ka party ka don ïa ka thong kaba shai. Ka don ïa ka jingïeit jngai bad ki nongïalam kiba stad, kiba shemphang bad kiba don ka jingkitkhlieh. Marwei ngim lah ban leit thaw aiñ hapoh District Council. Marwei ngim lah ban leit thaw aiñ hapoh Assembly. Kaba duna eh ngi donkam 16 ngut kiba don kajuh ka jingmut, kajuh ka jingpyrkhat, kajuh ka nongrim, kajuh ka thong ba kin don hapoh District Council ban thaw ïa ki aiñ bad ki policy na ka bynta jong ngi. Kaba duna eh ngi donkam 31 ngut kiba don kajuh ka jingmut, kajuh ka jingpyrkhat, kajuh ka nongrim, kajuh ka thong ba kin don ha Assembly ban thaw ïa ki aiñ bad ki policy na ka bynta jong ngi paidbah. Marwei ngim lah ban leit thaw aiñ hangtai. Hynrei mynta ki ong em, ka party ka dei tang ka uniform. Haba nga peit ïa ki nga kynmaw ïa utu u myrsiang shah Raiñtdong. Jia ïa une u myrsiang shah Raiñtdong. O ine i myrsiang la leit tuh syiar baroh shi shnong. Bad ynda u nongshong shnong la lap ka BTR ong to ngin ap noh phi ine i myrsiang. Shu ïa jah syiar shah tuh syiar lut baroh ki thliew ïing kumne te to ngin ap ktem ap kdong. Ynda u paidbah u la ap u ktem u la ap kdong u la ïoh kem. Bad ynda u la ïoh kem ita i myrsiang u ïa mait ita i tdong ita i myrsiang. Ïa pyllait noh ita i myrsiang. Jlang ita i myrsiang i jah. Khlem mih pyrthei shuh. Katba uta u tdong um pat jem. Ynda la jem u tdong ine i myrsiang la mih pyrthei biang. Ki para myrsiang mar sdie wa koh siang shano phi jah baroh shi katta. O nangta balei tu tdong jong phi kumto. I khlem ïathuh hok ba dei na ki kam tuh syiar ba shah mait tdong. Ïa nga em lah kumne kein kham kylluid met. Kine kiba ïakhun independent kim ïathuh hok ha u paidbah. Balei ki mih noh na ka UDP, balei ki mih noh na ka NPP ban ïakhun independent. Ki ong ka party ka dei tang ka uniform. Hynrei ka jingshisha hi ka long ba ki sngewthuh. Kim ong shuh paidbah, ym long phi ban ïaleh NPP mynta te phi ban ïaleh UDP ruh ym long paidbah mynta. Ïaleh independent te kham shngaiñ. Namar kata kin wan kum ki independent candidate. O ki don lei ki jaka kaba ki independent candidate ki leit sha u paidbah ki sngewthuh ba une u paidbah u ïeit Prah, ki ong ngi ruh ngi dei u Prah ïa ki, tang ba ngi shu leh independent, da jop la leit hi sha u Prah. Te u paidbah ba ïeit Prah mat lah tang shu vote noh ka vote phi mat ïa uta ruh. Hynrei nga ong ïa phi da husiar kum kita. Lada kwah ban ïadei lok bad ka VPP bad ka party Prah, balei ban leit lyngba jong kita ki independent candidate, wan direct candidate jong ngi kein, dei ne ym dei? Wan direct beit. Ym donkam ban ïaid kyllaiñ lyngba kita ki kyrtong shimet kiban sa wan bad ngi. Lada ki ruh ki sngewthuh ba ki dei u Prah, sangeh noh ka election, ïa wan ïatrei lang bad ngi ba ngin ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Nai pynkulmar kai ïa u paidbah. O ki buit ïaleh election namar kam lei lei ba ngin ïalam bakla ïa u paidbah. Kam lei lei ngim sngewpher ban thok ïa u paidbah ha ka por election namar ka politics ka dei kaba jakhlia. Ngi sngew ba U Blei Trai un ym shim jingkheiñ lada ngi ïathok ha ka politics, lada ngi shukor ha ka politics. Nga trai U Blei, oh, ne ïa ne sa. Hok ïa kata ka jinglaitluid kaba phi ïoh. Kumba ka la jia ha ka election MP kaba la dep. Ka don kawei ka longkmie kaba don iwei u khun. Uba dei u nongïalam uba ha khmat eh jong ka seng NPP. Une u khun u la ong ïa kata ka kmie, mei, peit mo. Nga dei u nongïalam ba ha khmat eh jong ka seng NPP. Phin hap beit ban kyrshan ïa ka NPP ha kane ka MP election. Lada phim kyrshan, phi la pynlehraiñ ïa nga. Kata ka kmie ka sngap beit, kam ong ei. La poi ka sngi thep vote, u pynkynmaw biang, u ong mei, peit mo, shibit phi hap ban thep beit ha ka kot. Kynmaw nga dei u nongïalam ba ha khmat eh. Namar uta u khun u la lap ka jingtieng ïa ka jingsawa jong u Prah, ka la sngewsih. Te kata ka kmie ka ong kumno, khun, ai lad ïa nga ban thep ha ka party kaba ka mynsiem ka jong nga ka kwah. Ai lad ïa nga ba ngan thep ïa uba ka mynsiem jong nga ka hun bad ka mon. Ngam tip lada ngan dang ïoh lad biang ne em ba ngan im sa kawei pat ka election. Kane ka la ban dei ka election kaba khatduh ïa nga. Namar ki sngi ki snem jong nga ki la nang ïaid. Namar kata ngan thep ha kaba ka mynsiem jong nga ka kwah bad ka hun. Ngan leit ban thep ha u Prah. To khun um lah ban ong ei. Kata ka dei ka jinglaitluid kaba ki briew ki hap ban pyndonkam ïa kaei kaba ki sngewthuh. Namar kata ka longkmie ka sngewthuh ba kam myntoi ba kan pynhun ïa uta u khun u jong ka. Namar ka i ba ka lawei ka shong ha ka Voice of the People Party. Na bynta ki longdien ki mandien. Ai ba kane ka rukom pyrkhat kan rung ha ngi iwei pa iwei. Ba ngi lad shisha ban ïeng skhem hapdeng ki jingtynjuh kiba bun. Nga ngeit uta u khun u long uba ïeit ïa ka kmie. Nga ngeit uta u khun u don ka jingkitkhlieh na bynta ka kmie. Nga ngeit uta u khun u nud ban kren na bynta namar u sngewthuh ba u lah ïa kata ka kmie, hynrei ka kmie ka la jied ïa ka lynti na ka bynta ka lawei jong ki pateng kiba kit kiba wan. Te U Blei un kyrkhu ïa phi baroh kiba don ha kane ka por. Te lada ngi don shisha ïa kata ka jingkren ïa nga. Bad ngam da sngewthuh than ruh namar i kren da ka ktien Synteng, ka ktien Pnar. I la kren da nga ruh katba nga lah ban sngewthuh ma lade. I la twad ïa kata ka pla jingsohshpang shi ar tylli kine ki soh. I ai ïa. Kane ka dei ka jingeh kaba ngi ïoh na ki paidbah kiba shem jingeh. Kane ka dei ka jingeh kaba ngi ïoh na ki paidbah kiba sngewthuh ïa ka jingdonkam jong kata ka jingkylla ka synshar ka khadar. O nga sngewburom. Isei ba nga tip i dei i longkmie iba rep ïa une u soh baingan tieng ba ngi ong shane. I la buh katto katne ka pla. I sei, i toh biang. Ong la biang toh katto katne ka la dei kaei kaei kaba ka la ktah shisha. Bad ngi haduh katne ki paidbah ki kwah ban ai lut ïa ngi katba ki don. Namar ki sngewthuh dei sa tang kane ka jingkmen kaba don na ka bynta ka lawei. Ko ki paidbah, namar kata ka daw ngi kmen ka mynsiem ban i ba kata ka jingshaniah jong ki paidbah ka don. Namar kata ngi sngewthuh ka khia ka jingkit ha ngi. Kumno ngin shukor ïa u paidbah uba lui lui, uba la shaniah tylli ha ngi. Ngi donkam tang ban ïoh ïa ka lad ban leh ei ei na ka bynta jong ki. Ong ka mynsiem shisha ka thrang ba kan poi na kata ka por ba ngi lah ban leh ei ei na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Lada u paidbah u pyrshang ïa ngi san snem, nga ong ïa phi ngim donkam shuh ban wan hadien ka san snem ban kyrpad ïa u paidbah ba un ai lad ïa ngi. Ha kita ki san snem u paidbah un ïohi katno ngi pyrshang hok na ka bynta ban wanrah ïa ka jingkylla, ban wanrah ïa ka jingshngaiñ, ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot, ban ïakhun pyrshah ïa ka bamsap. Ki paidbah kin ïohi. Ngam ong ba ngi lah ban pyrkhat khongpong tang hapoh san snem, hynrei kin i katno ngi trei shitom na ka bynta ka lawei kaba bit kaba biang kaba shngaiñ jong ki paidbah. Saiñdur ïa ka politics ba ngin ïathok, ngin ïashukor, ngin ïalam bakla ïa u paidbah. Namar kata ko ki paidbah, ka Voice of the People Party kan dang ïa ïaid ban nang ïa pynsngewthuh ïa ki paidbah. Bad ngam artatien ba ki nongkyrshan Voice of the People Party hangne hapoh Sohryngkham kin ym bakla. Bad ym dei tang kata, ngin pynsngewthuh lem sa iwei. Ale ngin ïa don ryngkat bad ngi ha kane ka thma pyrshah ïa ka bamsap. Lada kam don ka bamsap, lada kam don ka jingduk, ngi ïa bit lang, ïa biang lang te. Ym dei tang nongkyrshan prah ban ïoh jingmyntoi. Ha ngi te ngin ym buh uei u bym kyrshan ïa ngi, uei uba kyrshan ïa ngi, namar ka mynsiem pynhiar kput kam don. Ha ngi kum ki nongïalam ngim lah ban pynhiar kput ïa u paidbah. Ngim lah ban thew ïa ka jingbym sngewthuh jong u paidbah. U bun kiba beiñ ïa ngi, kiba kynthoh, ngim kwah ban thew namar ngi tip bapli. Lait noh sa tang kito kiba kynthoh da ka jingshun ai kin kit hi ma ki. Ngim don por ban pynlut por ban ïa pyrkhat ïa kita kiei kiei baroh. Namar ka jingthrang ka jingkyllon, ka thong ka jingkyllon ban aiti pateng ha ki longdien mandien ïa ka lawei kaba shngaiñ, ïa ka jaitbynriew kaba khlaiñ bad ka jaitbynriew kaba ïatylli, ïa ka ri kaba riewspah bad ka ri kaba shngaiñ. Kumba ka long, ta kam don jingshngaiñ ha ka imlang sahlang. Nga la leit kylleng ki shnong ki thaw, nga la i ka por kam shah ba ngin kren lut ïa kaei kaba ngi i, ïa ka jingeh kaba mad. O, ka ktah ka mynsiem ka jong ngi kum ki nongïalam ban i kata ka jingshaniah kaba ki paidbah ki don. Kumba ka long mynta sha Jaintia, ynda kylli kumno, balei, ha kano ka rukom? O, ka la treikam phi. Barabor kum kine ki por Christmas, kum kine ki por New Year, shuwa ka election ne phi, nga la lut pisa kata 20 30 lak. Hynrei mynta tang shi lak duna ruh ngam pat lut, ym don shuh u wan pan bai New Year bai Christmas. Te ban shu ai pisa hi por election ruh ma phi. Kane ka nongkyrshan prah mynta ka ong da ai sngewbha shen beit ka vote prah, ai ïap kata. Kata ka la rung. Kata ka dei kaba ngi da kmen kum ki nongïalam ba ka jinghikai kaba ngi hikai ka la rung. Mynta u paidbah, ngi ju ong ïa ki paidbah wat ju pan pisa na ki kyrtong ha ki por election. Haba ai hi da ai sngewbha te. O, da ai sngewbha ïa nga ma shim beit. Na khlem pan te. Ong briew shim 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 sa ba ai sngewbha ruh. Te nga ong to khublei shibun. Hynrei ban ong ba ngan leh ïa kata ba phah ai pisa te tdot ngam treh phi. Kata ka la rung ïa ki paidbah mynta, katu ka mynsiem sngewbit kam don shuh namar ki khlem leit pan hi. Haba ai. Bad nga ju ong ïa ki paidbah, ngi kren khamtam sha Jaintia Hills. Haba phi jied kynmaw phi rai ka lawei kaba kumno. Te namar kata haba phi jied ïa u briew ba ai pisa kam dei ka jingjied, ka dei ka jingshah thied. Bad haba phi shah thied phin jam daw, phin jam briew bad phin hiar na ka kyrdan briew sha ka kyrdan mrad. Lada mynta u briew wan hangne u nongkhaïi sniang lane u nongkhaïi masi, wan wad masi shapoh Sohryngkham. Ynda la wan uto u nongkhaïi masi u la ïoh masi. Te phi te bari masi la ïeit ma bynnud wat tang mynder uto u masi. Ynda la dep die pat ong ïa uto u nongkhaïi masi, eh bah, wat nym ud doh mo uto u masi jong nga ba sngewsynei. Shano la? U ot u eh ka buman. Te kajuh haba u la thied ïa ki vote ki jong ngi dang don hok ba ngin leit. Da kata ka iktiar kum kita ki kynrad kiba thung ïa kita ki shakri. Namar kata ka daw ko ki paidbah, kane ka dei ka dynti kaba ngi kwah ban leit ban pynsngewthuh sha ki paidbah. Bad kynmaw ba ka synshar ka khadar ka dei ka saiñdur kaba U Blei u la buh. Mynta ka pyrthei ka dang lum ki ong. Bad ba ka jaitbynriew ka dang hok. Ka jaitbynriew Khasi ka la ithuh ïa U Blei ba im bad ka shakri ïa U Blei. Bad dei na kata ka daw la tip ïa ka jaitbynriew ka jong ngi kum ka jaitbynriew tip briew tip Blei. Shuwa ba ka jingngeit Khristan kan wan sha kane ka ri ka jong ngi, ka jaitbynriew ka la dep ban ithuh ïa U Blei, ki shakri ïa U Blei uba im. Ki wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Ki nongsynshar ki wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Kin ym leh ïa kano kano ka kam khlem da pyndem ïalade ha ka mon ka jong U Blei. Namar kata kata ka hok ka synshar hapdeng jong ngi. Hynrei haba ka kwah spah, ka rah spah ka la rung ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki nongïalam, la ka long ki nongïalam shnong, la ka long ki nongïalam hima, hangta ka kulmar ka pyrthei bad hangta ka jop ka jaitbynriew. Party ka la jop ïa ka election khlem pynlut pisa. Don ki MP kiba ong ngin hap ban leh ïa ka case study. Ngin hap ban wad ban tih bniah ha kano ka rukom kane ka party kaba don tang saw ngut ki MLA ka la lah ban jop ïa ka MP election bad ba ki la tam don burom haduh katta katta. Bad kane ka pyni ïa ka jingstad ka jong ngi kum ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party. Kiba sngewthuh ïa ka lynti lyngba ka jingpynshai jong ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Namar kumba ngi la ong, haba ngi seng ïa ka Voice of the People Party, ngim seng tang ba ngin ïakhun election. Hynrei ngi seng ban hikai ban pynsngewthuh ïa u paidbah ha ka jingïadei ka jong u paidbah bad ka synshar ka khadar. Bad mynta ngi trei shitom ban pynsngewthuh ïa u paidbah kumno ban pynphai ïa kata ka bor sha u paidbah, ban pynkup bor ïa u paidbah, ban pynsngewthuh ha u paidbah nongshong shnong ïa ka jinglaitluid kaba u don ha kaba ïadei bad ka jingjied ïa kita ki MDC, ki MLA lane ki MP. Hangne hapoh Sohryngkham lane sha kine ki dong ki thaiñ ka jong ngi, ngim nym da sngewthuh than ïa kata ka jinglaitluid kaba ngi ong. Namar kam mih kata ka daw ba ngin ïakren ïa ka jinglaitluid. Hynrei sha kiwei ki jaka, haba ngi kren ïa kane ka jinglaitluid, ki paidbah ki la sngewthuh bha ïa kata ka dor jong ka jinglaitluid. Namar ha kiwei kiwei ki jaka, ha kiwei kiwei ki shnong, ki don kiba ki bor shnong ki leh donbor. Ki rai da ka dorbar shnong. Kam dei da ka dorbar kaba pdiang hun lane kaba ïa biang lang da baroh. Hynrei la shu pynwonder ïa kata ka rai jong ka dorbar shnong da ki katto katne ki nongïalam shnong kiba bah bor ïa u paidbah shnong. Ban rai ba kin kyrshan ïa une u candidate lane ïa kane ka candidate. Bad wei ba ki la pynmih ïa kaba kum kata ka rai ha ka dorbar, ym don uwei ruh u nongshong shnong uba lah ban thep pyrshah ïa kata ka rai jong kita ki nongïalam shnong. Lada don kiba pyrshah kim ïoh wat tang ban leit thep vote. Hynrei mynta ha kane ka jingïaid ka jong ngi, ki paidbah ki la sngewthuh ïa kata ka dor jong ka jinglaitluid. Bad ngi pynshai bad ngi pynsngewthuh ïa u paidbah shaphang kata ka synshar ka khadar. Kaei kane ka synshar ka khadar? Te ngan ong ïa phi ba kine ki saw tylli ki constituency ki la long ki soh nyngkong kiba ym lah ban pyndam na ka history, na ka political history jong ka jylla Meghalaya ha ka jingïadei bad ka jingïaid lynti ka jong ngi. Bad ynda kita kiei kiei kiba bha kin wan ha ki sngi kiban wan, ym don mano mano ba lah ban klet ïa ka jingstad jong ki paidbah jong ka shnong Sohryngkham, jong ka Mawryngkneng constituency, jong ka Nongkrem constituency, jong ka Mawlai constituency, jong ka North Shillong constituency, kiba long kiba nyngkong kiban pyrshang ïa kane ka lynti kaba ngi ngi leit ban tyrwa sha u paidbah. Ha kato ka snem, haba nga leit ban wad kylleng kylleng ban wad candidate kum u nongïalam jong ka party, o la shem jingeh. Ani Bah Ardent ban ïaleh election khlem pisa, khlem ai kiad, khlem ai shah ai dud te kaba eh phi. Jia aiu hashwa ba ka Voice of the People Party kan mih pyrthei? Haba u Lat jong ka jylla u kren da ka ktien Hindi hapoh Assembly, ym don uwei ruh uba nud ban ïeng pyrshah. Hynrei ynda ka la rung ka Voice of the People Party hapoh ka ïing dorbar, bad haba u Lat u kren da ka Hindi, ngi ïeng ban pyrshah ban ong kane kam dei ka jylla kren Hindi, mem lah ban ong kren Hindi hangne, ngin ym pdiang da lei lei ruh em. Bad kane ka pynkyndit ïa kiba bun ki jylla kibym pat ju ïohi ban don kiba nud ban kren markhmat ïa u Lat ban pynrem ïa kata ka jingkren jong u bad kiba ai ka jingïaroh. Namar ha ka ri India ngi don shibun ki jait ktien, shibun ki jaitbynriew, shibun ki riti ki dustur ki rukom im. Ym lah ban shu ïuh roit tang da kawei ban ong ban pynlong ïa ka ri India kawei ka ri, kawei ka ktien, kawei ka jaitbynriew, da lei lei ruh kawei ka niam. Ym lah. Namar la thaw, namar kata la tip ïa ka ri India kum kata ka ri kaba ngi ong, mo, ka ri India ki ong ka dei ka ri kaba ïatylli ha kiba bun rukom. A country of unity in diversity. Shibun bah ki jaitbynriew ki don, Shibun bah ki jait ktien, shibun bah ki jait culture, shibun bah ki rukom im. Bad kumta ter ter. Namar kata ka daw ki ïohi ki sdang ban ïohi. Kita kiba sngewthuh ïa kata ka jingdonkam kumno ba ngin ïakhun doh ïap. Kita kiba kheiñkor ïa kata ka jingïaleh jong kita ki nongïalam ka jong ngi ha ki por kiba mynshuwa. Kumba la mait phang da i Bah Hibing. Khyndiat nga shu kwah ban batai ïa ka history lyngkot jong ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Ïa ka thong kaba shai. Ba kaba don ïa kita ki nongïalam kiba don ïa ka jingkitkhlieh, kiba don ïa kata ka nongrim, bad kiba stad, kiba shemphang bad kiba ïohi jngai. Dei lyngba jong phi ki nongshong shnong kiba stad, ryngkat ki nongshong shnong jong ka Nongkrem constituency, ki nongshong shnong jong ka North Shillong, bad ki nongshong shnong jong ka Mawlai constituency, kiba la ai mynsiem, kiba ai lad ïa ngi kum ka party, ba ngi lah ban pyni ïa kata ka mynsiem kaba ngi don hapoh jong ngi, ïa ka jingthrang ban wanrah ïa kata ka jingkylla kaba ngi angnud. Bad ngi dei ban sngewsarong ba kum ka constituency ngi la don bynta ban sdang ban wanrah ïa kane ka jingkylla. Bad ïa kane ym lah ban pyndam na ka history jong ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Ka Mawryngkneng constituency, ha kaba ka Sohryngkham ka dei kawei na ki shnong kiba hap hapoh kane ka constituency. Ka la long kawei na ki soh nyngkong jong kata ka jingïaid lynti ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka synshar ka khadar ha kane ka jylla kaba ïeit ïa ka jong ngi. Phi dei hok ban ïoh ïa ka burom. Phi dei hok ban ïoh ïa ka jingïaroh, ïa kaba phi la rai kut ban pyrshang ïa kane ka lynti kaba ngi ngi la wan ban tyrwa sha phi ki paidbah naduh u snem 23. Bad shuh shuh phi la nang pynskhem ha u snem 24 ha kane ka MP election kaba la dep. Bad mynta ngi rung sha u snem 25. Bad ngin hap ban ïakhun ïa kane ka MDC election ha kine ki artylli ki district council, ha KHADC bad hapoh JHADC. Bad kumba la ong u chairman, ba shisha ka shnong Sohryngkham ka long kaba donbok ba nga ïoh ban pyllait ïa ka por ha kane ka sngi kaba mynta ban wan ban ïadon ryngkat lem bad phi, ban nang ai mynsiem shuh shuh ïa phi ban ïai pynkynmaw ïa ka lynti ïa. Bad ngi sngewkmen kum kita ki nongseng jong kane ka party ban ïohi ba kane ka party kaba ngi la seng kam shym la neh hajuh, hynrei ka la ïaid shaphrang. Nga ju kren ïa kane kat shaba nga leit ba ka Voice of the People Party ka dei kawei na ki party kiba khynnah tam ha kane ka jylla ka jong ngi. Hynrei ka long pat ka party kaba pawnam tam ha ka jylla ka jong ngi. Ym don kiba sngewlehraiñ, ngim lah ban ïoh tang 20 ngut ruh. Hynrei ynda ngi la jop saw ngut, ngi la pyrshah doh ïap doh im ban ïakhun ïa kaei ki mat kiba ngi la kular sha u paidbah. Ngi la sdang ban ïoh ïa ka jingshaniah. Ba kata ka jingshaniah ka la nang khlaiñ kat haduh ba ngi la lah ban jop ïa ka MP election. Na ki 36 tylli ki constituency kiba hap hapoh ka Shillong Parliamentary Constituency, ngi la jop haduh 32. Lane kane, lada kane ka MP election kan jin lada dei ka MLA election, ka Voice of the People Party ka la synshar marwei ïa ka jylla Meghalaya. Ngi la ïoh haduh 55 tam na ka 100 ki nongthep vote kiba la jied ïa ka Voice of the People Party ha kane ka MP election. Bad mynta kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ngi buh thong ba ngin ïoh 70 na ka 100 na ki nongthep vote ha kane ka MDC election kiban jied ïa ka Voice of the People Party. Tangba wat nym sngewthuh bakla haba nga ong kumta. Wat ong tei tei Ardent ni la kren sarong phi. Mar shu jop MP ong pynman haduh 70 na ka 100. Kam dei ka jingkren sarong, hynrei ka dei ka jingshisha. Nga la leit kylleng kylleng ha kane ka MP election. Nga la kynduh ïa kiba bun ki briew. Bad haba nga la kynduh ki la pynpaw, Bah Ardent, ngi ngi dei ki nongkyrshan kiba khlaiñ bha jong ka seng Congress. Haduh mynta ruh ngi dang kwah hi ban phah da ka seng Congress shapoh Delhi. Tang ba ngi la dep rai. Ngi la dep rai ba naduh ka MDC election, MLA election, ngin ai noh ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Ka dei kata kaba pynlong ngi ba ngin kyrmen, ba ngin buh thong 70 na ka 100. Ngi sngewthuh pyrshah ngin ym sah tang 55 na ka 100. Hynrei ngin sa nang kiew ha kane ka MDC election. Bad kam kut tang kata, kine ki nongïalam bad ki nongtrei, ki nongkyrshan seng Riewlum, kiba ïeit bha ïa ki seng Riewlum, kiba sngewthuh ba dei tang ka seng Riewlum lane ka seng trai ri kaba lah ban ïada ïa ka hok ka jong ngi, kaba lah ban pynskhem ïa ka hok longtrai ka jong ngi, ka jaitbynriew, kine ruh ki la pynsngew. Mynta te Bah Ardent, ngi la ïohi shisha ïa ki dur ki dar kiba shisha jong kita ki seng Riewlum kiba ngi ju kyrshan. Shuwa ka election ki wan beiñ ha khmat jong ngi u paidbah ïa ka seng Congress. Ki wan beiñ ha khmat jong ngi u paidbah ïa ka seng NPP. Ki wan beiñ ha khmat jong ngi u paidbah ïa ka seng BJP. La dep ka election pat, lada synshar ka Congress ruh ki ïa leit snoh lang. Lada synshar ka NPP ruh ki ïa snoh lang. Lada wan biang ka election ki beiñ biang ïa kine ki seng. Ki beiñ biang ïa ka Congress, ki beiñ biang ïa ka NPP, ki beiñ biang ïa ka BJP. Kaba la pynlong ïa ki nongïalam jong ka NPP ba kin da bitar lep ha kane ka election MLA kaba la dep. Phi la ïohsngew? Aïu ba kita ki nongïalam NPP ki la pynpaw bad ki la kren ïa kita ki seng Riewlum kiba ju trei lang bad ki shi lynter baroh 5 snem? Are, sa ale, baroh 5 snem phi ïa trei lang bad ngi, phi ïa don lang bad ngi. Da la poi ka election phi kynnoh tang ïa ngi. Ap ba dep kane ka election, dang ngim pat pynshong khnum bos ïa phi. Ki la byrthen. Bad kaei kaba jia? Ha ka jaka ba kita ki nongïalam seng Riewlum kin kyntiew bynriew, kin sngewrem, kin kylla kaba mut, o ki kren sarong pynban. Kham lah khnum bos kein, kham pyngngad ïa. Na kata ka daw ki nongkyrshan kiba shisha jong ki seng trai ri, jong ki seng Riewlum ki ong, ngi la ïohi ka la biang, ngi la sngew lehraiñ, ngi la sngew kordor. Bad dei sa tang ka VPP kaba dei ka seng trai ri bad seng Riewlum, kaba don ki nongrim kiba skhem, kaba ïeng ha kata ka nongrim kaba skhem, ki la ïohi. Bad dei lyngba ka Voice of the People Party ba ka la rah biang ïa ka burom jong ka jaitbynriew sa shisien pat. Snem ïa i. Haba u peit ïa nga kumtu, u ong, phi u Bah Ardent. Lyngngoh. U don marwei shata shadien ïing, bad haba nga leit nga ïaid, u peit ïa nga, u ong, phi u Bah Ardent. Oh, hooid, nga dei u Bah Ardent. Kane ka dei kaei kaei kaba nga sngewthuh ba ka jaitbynriew shisha ka la tip lut ïa kata ka nongrim, ïa ka thong bad ïa ka jingangnud ka jong ngi kum ki nongïalam. To ngin ïa shah shitom sa shipor, sa katto katne por ba ngin ïoh ban kheit ïa uto u soh jong ka jingjop, ba ngin bat ïa u lakam jong ka synshar ka khadar, da kaba ngi kum ki paidbah ngim dei ban bakla.